Ka Faith Formation Commission Jawai Diocese ka khot kawer ya baro ki bakwa banwan ya shimbenta sha kaching hikai halor ka kunhon balang barit KBB haga kharkhandai arpel bat arpawaiterik jong ni bnai lor araja apusan ka ban sepenlong hasamanlang Pastoral Center Lombi Sentu ya kane kaching ai ching hikai en sedang nandok ka porship ho beje menstep jong ka sengi kharkhandai tarik ban penkut pat ha ka arpawaiterik ha ka por arbeje no pai sengi Kijing hikai kin long halor ki arteli ki pang kapang ka benengkong kejing ang no jong ka balang pat kapang ka baar ki hnyau kendon jong kejing pulelang ya ka gospel kandon ru kejing lai jengo ya ki yeng kristan ka ban sayalam khmat da ki nong elam balabu haden jong kejing ai jing hikai kandon ru ka test pat kejing ai certificate ya ki nong shimbenta na kebenta kibawan ya shimbenta kabaibam kan long arspa tengka bat an pediang sengau baru ya kibakwa ban no senyang kum ya ukhau ne ki johor na karpat ru ya kibawan ya shimbenta pan wanra lang ya kejutang batamai ka kopi ukhulom kalenti beneng urosri ki jainkup bat ki jingdan kam shimet na kebenta kijing tip bakam benya sengau ba ban pon hau number khandai lai hnreu ar nyau not pra iwe saw Lani hau number pra ar san khandai pra khandai lai pra ar lai